Ka kynhun State Disaster Response Force, SDRF, National Disaster Response Force, NDRF, ki pulit bad ki nongshong shnong mynta ka sngi ki la sdang ban wad sa ïa ka Sonam Raghuvanshi, kaba dei ka kurim jong u Raja Raghuvanshi, uba ka ïa ka met ïap jong u la lap hynnin ka sngi na kawei ka riat ba jylliew hajan wei sawdong. Kane ka jingwad kaba kynthup ïa ka jingpyndonkam ïa ki drone haduh mynta ym pat lah satia ban lap ïa ka Sonam. Ki bor pynïaid ki la pynthikna ba ka jingwad kan dang ïai bteng tad haduh ban da ïoh jingtip da kumwei pat. Kine ki shijur ki la jah rngai naduh ka 23 tarik u Jymmang hadien ba ki la leit jngohkai sha Sohra. Ka scooty ïa kaba la ngeit ba ki la shim wai ban pyndonkam ïa ka. Ka scooty ïa kaba la ngeit ba ki la shim wai ban pyndonkam ïa ka la lap ha kajuh ka sngi na jan ka dukan Golden Pines Dhaba ha Sohra Rim. Ïa ka met ïap jong u Raja Raghuvanshi la lap ha ka 2 tarik u Jylliew bad hadien pat la rah noh sha NEIGRIHMS Hospital ha nongbah Shillong na ka bynta ban leh ïa ka postmortem. Ki pulit ki la ujor pyrshah bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat.